Hello, my dear friends. As you see, don shaniga shnong ma harum yo ma sunram khandian te kane kare gal ti shnong bole shnong to badeng dot trong te ngatip ba ya badeng dot trong to buon play tip te to ma shnong to badeng dot trong ngaso bu bana shni ma sunram te nrei ngam da tip bahare tip nai badeng ta ka shnong kayeng jong badeng te ngaso kiba tip mo le se ki la ban ya thu lam yanga po ka comment section jaga ti wanum sungu ere prolong asu banai khublai phi baro iwe sai sien biang hakane ka video balong kot ki jonga wala ka dai tang khndiat ka tu ka ne poru te haman ka por ngi chu i batu yo i heng chu ya ngi chu yeng mong yo i tang let's say ka de ka jaka ka bakham biang se sora se dauki henrei shakane ka jakaru lada phi yawan lada kibriu ki banabar ki wan shikani ka jaka te kalong ka jaka ka ba itnat ban ka pongat here hadu ka taru te mentak singi pe ka them kala clear nang tu stay ba kadai shabangla stay mat kala i shabangla te kamda clear bhar shu re skawir la dum platul o te yangan pani phi ketika jaka ka phi de binya stay te kate ka suruk ba nang tai bingali onum sungu e mar kon ka singi nang tai te kamda clear bhare te pintai te ki boss le yo bad boss mandai te kala le nomor te ka be ka boss balat e te kane galti karon harum mo sunram khndiat jongane CPWD sorry PWD sorry CPWD ha te karon hangni te pinyang bu kali hangni te num sharung te kiet te ngan pani phi site sipo ba liwat ek taka jaka ka bamta dengan sapni bai phi ki pu kamda clear than ra ro ta ta barngan pani phiru hakano kalti ba pois kanong riat nang tabre ka konong riat mau sen telang nong war bat ngan pani phi kalong marsiliang site te yang pani menta em ta singwan wei phareng wa po south africa wan shandur bat arngut museum mizo Tama chat benda yure, tama mder pun miso. Le chat benda ruwe depan. Cakap barang tu jing. Tenat. Mana segelti one slab. Mentas ni deh. Ndai dang lapoi kena jaga beri kalau one slab shoot. Deh. Fi ki jaga po. Rikasi jongi te ngamla khamda aingu bakrau ublei nang bun khau ublei la dak ku kerpang sisa pe giriat ki bejeliu kilong ru ba i ma hadu kata ta nrei kolong pada kajing itnat ban pej na jrong jong kenika jrong kini kilum fin yu i te de pe yang te ru te diang ru la throm boru song hariat pala di man la yap te ngan pani phi khndiat taka snong nong war ste bapin yo i taka them ban cha po nong riat double degar bridge ste nang ni kala kham changai khndian te angi thrai ba kala kham da clear su hi hadu ka ta bangan sim ye ne video ru kala changai kala te hello my dear friend ngaku apin pe hadu bakut jogane ka video tipam tip tak sing ne ka become clear bhare ta stage chamu mi ir fi ka ka snong nong riat stay tu ka resort bring pri thamai mau sen telang nong war ngam tip ne ka bli kalong ne imala de ka mobile tu ka snong tu sejrong ka yo mo sunram te nangkat te tangkat ni hi te ngasuka wan pani kini ki riat kiram pe sikilong ki chaka ki ba itna shisha hadu kata na yo pensna view point ni hangni te kalong ko bus te hang tai dan phareng
ring jonga bangawan nyelam. Wow. Anong tu? Te mu ida. Tu pet. Tu nomor ba. Te wan kang ni ru tang ban suwan ban shim ye kene video. Wan ring video sini te le la ka jong video tinga la ka jong te khoblei shibun. Au blain kur kui pi baro iwe pat we bai i kene video jonga le se. Pila mas pet kai nomor ba. Kenang bakan like thli ke ka channel ke jonga temo te like bakan thli te kumtang subu kai kli gilum giwa ya manta sport bang empat kampat dei ke por ringi bang indek sha tawang pat poi ke por ban skim ye tingan la poi sha tawang la poi skim ngan dek keleng ki jaga ke bakham itran ngasap ringi video nomor bre ngan bre ngan ringi ni video om dei than ban ong ban mande ban ngan kwa ban kamai na YouTube channel rei kam dei kam ta prolong ko ni stop kala nomor ngaring ini video khanang balei ba ya itu ki jaka ki bang apoi le se ngila ban poi sil no ru kade ka se kan dei ka jingsa kan mau yang aru kam tam ki ba pet ba yu iru nomor ba la dang ile chikum kum ki jaka ki ba phla ki jaka ki ba thmai le se ngila ban poi sien ha sien ha ka jingim te ngala ban ong ba la dang upload ha ka YouTube channel ka ba mut ba hadu lano ru shirta ka jingim le se la dang la ka ni ka channel ka ding im ko mut ngading yo ban page ngading yo ban pani la shay hadin abot le simo syukran ka na kan det ikon gi siuru te ding yo pani la dang subu apo ki mobile ki video ki bangaring te kamut ki long sab ai no te khublai shibun ublai ngur kui pi session khublai shibun. Welcome back to my YouTube channel BBS Kharbudon Burom ko batam pat burom ye ki wei sarong ni la ka jong khublai shibun.